Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei, ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha u Timothi. Ka shithi kaba ar jong u Paul sha u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong. Ka dkhot ngin pule naduh kaba 3 haduh kaba 12. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba la pashat ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba ngan ïoh ban ïasyllok bad ngi ki para nongtrei ha ka kam ka jong U Blei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, kumba nga la ong ba ka long syriem bad ka jingrwai ba kine ki para bangeit na Nongstoiñ ki la ai ïa ka jingrwai. Nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ka khubor kaba nga pynkhreh ban kren ha kane ka step kaba mynta, kan ym dei ka jingïalap, ka dei ka jingkren kaba khot ïa ngi ki para nongsharai, para nongtrei ïa ka kam ka jong U Blei. Ngin ïa pule noh ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga la ong, 2 sha u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 3. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong, nga ainguh ïa U Blei, ïa uba nga la shakri na la ki kpa tymmen da ka jingïatiplem bakhuid, ba nga don ka jingkynmaw kaba khlem da pud keiñ shaphang jong me ha ka jingduwai jong nga mynmiet bad mynsngi. Nga da kwah eh ban ïohi ïa me haba nga kynmaw ïa kita ki jingjaw mat jong me, ba yn ïoh pyndap ïa nga da ka jingkmen. Haba nga la kynmaw ïa kata ka jingngeit ba khlem arsap kaba ha me, kaba la shong nyngkong ha ka kiaw jong me ka Lois bad ka kmie jong me ka Eunike, bad nga ngeit skhem ha me ruh. Namar kane ka daw keiñ nga pynkynmaw ïa me, ba men tynruh ïa kata ka jingai jong U Blei kaba don ha me, da kata kaba buh ïa ki kti jong nga. Namar U Blei um shym la ai ha ngi ïa ka mynsiem ka jingsheptieng, hynrei ka bor bad ka jingïeit bad ka jingleh adkar. Namar kata, wat sngewlehraiñ ïa kata ka jingphla ïa U Trai jong ngi, lymne ïa nga u nongsah byndi jong u. Hynrei to shah shitom bad ka gospel katba kum ka bor U Blei, uba la pynim ïa ngi, uba la khot ïa ngi da ka jingkhot bakhuid, ym katba kum ka jingleh jong ngi, hynrei katba kum ka jingthmu bad ka jingaiei jong u hi, ïa kaba la ai ha ngi ha U Khrist Jisu mynshuwa ki ïa bymjukut, hynrei ïa kaba la pynpaw mynta da kata ka jingmihpaw u Nongpynim jong ngi U Khrist Jisu, uba la pynduh noh ïa ka jingïap bad uba la pynpaw ïa ka jingim bad ïa ka jingbympyut da ka gospel, sha kaba la thung ïa nga u nongïalap bad u apostol bad u nonghikai. Namar kane ka daw nga shah ruh ïa kine kiei kiei, pynban ngam sngewlehraiñ, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit, bad nga ngeit skhem ba u long uba lah ban da ïa kata kaba nga la aiti ha u hamar kata ka sngi. Kata ka dei ka bynta ka jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban ïasyllok bad ngi ha kane ka step kaba mynta. Shuwa ban poi sha ki mat kiba rit kiba nga la buh ban ïasyllok bad ngi ha kane ka step kaba mynta, nga sngew dei ban kren katto katne ki kyntien maitphang ha kaba ïadei bad kane ka jingthoh. Ka kyntien lamkhmat kaba nga shu kwah ban ïalamkhmat ha kaba ïadei bad kane, ïa kane ka shithi ngi tip ba dei u Paul u nongthoh. Bad ngi tip ruh ba ïa kane ka shithi u la thoh na byndi na ka nongbah Rom. Ngi tip ruh ba u la thoh ïa kane ka shithi ha ka snem 64 hadien U Khrist. Kane ka dei ka por kaba shitom haduh katta katta ïa ki shakri ki jong U Trai kiba don ha kato ka por bad ha kato ka jaka. Namar une u patsha jong kane ka hima, u Nero, uba ngi don ruh ïa ka jingrwai sha mynsiem, uba la don da ka kput kaba khraw ban pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Nga ngeit ka dei tang ka jingpynkynmaw na ka bynta jong ngi kiba la tip, bad lehse kan long ruh ka jingtip ïa ki bym pat shym la tip ïa kane ka jingjia kaba la jia ha kato ka por ïa ki shakri ki jong U Trai. Ha kaba une u patsha u la ai ïa kawei ka hukum ban thang ban pynjot ïa kane ka nongbah, hynrei u la pharep bad kynnoh ba ka dei ka jingleh ki Khristan ban pynjot ïa kane ka nongbah Rom. Bad kumta halor kane la shim ba la pynshitom beiñ ki Khristan. Don kiba ki la ïa ot khurat, don kiba la shu ot arliang, don kiba la shu sdien, bad don ruh ong ka jingïathuh ba la shu bret sha kine ki pung um. Namar nga ngeit na ka bynta kito kiba la ju ïohi ïa kane ka thliew um, sha ki jaka ri thor kiba duna um, ki hap ban drill shapoh, tih jylliew shapoh ban ïoh ïa ka um. Bad ha kaba kum kine ki jaka la bret ïa ki Khristan ba kin ïap bad ba kin kordit. Shibun bah ki met ïap jong ki Khristan la bam da ki ksew bad kiwei de ki mrad. Ka la long ka jingjia kaba sngewsih haduh katta katta. Namar ba une u nongsynshar jong ka hima Rom u la leh kumta ïa ki Khristan. U Paul ha kaba kum kane ka por u don ha byndi. U shim ïa u khulom ban kynmaw ïeit ïa u pastor uba dang khynnah, uba la ïeit ïa U Trai, uba la tip ïa U Trai naduh ki kpa tymmen ki jong u, ka meiieit jong u kaba la hiar pateng ïa ka jingngeit kaba khlem don jingarsap ha u Timothi. Nga pyrkhat ïa kaba kum kane ka jingpyrkhat, hato don mo kiba ngeit kiba arsap? Don mo kiba ngeit ïa U Jisu Khrist hynrei kiba arsap? Haba nga sngewthuh pyrkhat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haduh kine ki sngi ba mynta ruh don shibun kiba ngeit bad kiba long arsap. Kiba ïohi ïa ka jingtlot, ba ïohi ïa ka jingbymbiang jong kiwei, hynrei ïalade ba ïohi ba ki long kiba bit kiba biang. U Jisu u ong ïa kiba kum kita ki Khristan ba ki dei kiba shu pushara na jrong, hynrei shapoh ki don da ka pyut. Katto katne ha kaba ïadei bad kane ka phang kaba nga la dep ban pule na ka bynta kane ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit, nga kwah ban shu kren katto katne ha kaba ïadei bad kane ka bynta kaba nga la dep ban pule. Ngi ïohi ha kane ka jingthoh kaba nga la dep ban pule, ka don ka jingkren, ka don kata ka jingïathuh na kane ka passage kaba nga la dep ban pule. Ka ïathuh ïa ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki briew. Kane ka passage ka ïathuh ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki briew sha ka jingpynim. Ka don ruh ka jingkhot jong U Blei sha ka jingpynkhuid ïa ka jingim. Kam dei kaba u shu khot tang sha ka jingpynim, ka lah biang, hynrei u khot sha ka jingpynkhuid ïa ka jingim. Nga kwah ban pynpaw ïa kawei ka jingsngewnguh ba U Blei u la ïeit da ka jingïeit kaba khraw ïa ka jingim ka jong nga. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u la ïeit ïa phi ruh da ka jingïeit kaba bymjukut. U la khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Kaba dang sah ka long, ka don ka jingkhot ka jong U Blei sha ka jingpynkhuid. Ngam tip para bangeit, ïoh phim sngewthuh ïa kata ruh. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ban ong nga ainguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga ïa kaba bha tam ha ka jingim ka jong nga, ba u la ai ïa ka lad ïa nga ba ngan pynbeit janai ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïadei bad U Blei. Shi lain nga shu kwah ban ong, don kiba don ha kane ka jingïaseng kiba la ïa mih ban ïa kit, ban ïa bah ïa ka kam ka jong U Blei kam pher. Hynrei ka jingpynkhuid kaba la khot ïa ngi dang sahteng. Ngam tip na kano ka background kaba phi la wan. Hynrei ka jingkhot ka jong U Blei ka long sha ka jingpynkhuid. Lada phi pule sha ki Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 14, ka ïathuh, to beh brai phi ïa ka jingshongsuk para briew baroh bad ïa ka jingpynkhuid ruh de. Bad ka ong ka ktien ka jong U Blei, uno uno u bym beh brai ïa ka jingpynkhuid bad ïa ka shongsuk shongsaiñ para briew, kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta u briew, kata ka briew kim lah ban ïohi ïa U Blei. Don na pdeng jong ngi kiba dang sahteng haba U Blei u khot sha ka jingpynkhuid. Kam pher shi ïing, kam pher ha ka jingïadei kam dei jam. Ong kane ka ktien ka jong U Blei, ka khot sha ka jingpynkhuid. U briew ha kane ka passage kaba ngi la ïoh ban pule, ka ïathuh ïa u briew u bym don jingkyrmen, u briew uba ka sngi jong ka jingïap ka bud ïa u. Ha kane ka passage phin ïohi ïa kata ba ïathuh kane ka ktien ka jong U Blei ba ka jingïap ka bud, ka kthong ïa ka jingim ka jong u. U Blei u wad ïa u, U Blei u pynim ïa u, U Blei u pynduh ïa ka bor jong ka jingïap. Ngi ïohi ha kane ka ktien ka jong U Blei ba ka ïathuh kumta. U ai ka lad haduh kane ka sngi ïa ngi ba ngin don ka jingpynbeit ïa la ka jong ka jingim. U Paul u dei u briew uba la ïaid khlem U Jisu ka jingim. Hynrei u la ïashem ïa U Jisu, u la mad ïa U Jisu bad u la pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ka bynta kaba nyngkong. Ka bynta kaba nyngkong, kum ki briew kiba U Blei u la khot, kum ki briew kiba U Blei u la ai ka lad ba ngin ïoh ïa ka jingpynkhuid ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat, ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u la ai ïa kaba bha tam ba ngin reject ïa kata ka kabu. Kam don shuh ka bynta ba ngin ong ei ei ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Nga sngew skhem ban ong ïa kane ka ktien, don na pdeng jong ngi kiba U Blei u la plie ïa ka jingkhang kaba khraw ba ngin rung sha ka hima ka jong u. Hynrei ngi kyntait namar ba ngim ïaleh shitom ïa ka jingpynkhuid ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u la khot ïa ngi sha ka jingkylla ka mut. U Blei u la khot ïa ngi. Ngi la ïashem ïa U Trai, hynrei u khot ïa ngi sha ka jingpynkhuid. Kum kiba la ïoh ïa kane ka jingkhot jong U Syiem ki syiem, U Trai ki trai ïa ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ban buh ïa ka bynta kaba nyngkong na ka bynta jong ngi kiba la pynbeit ïa la ka jong ka jingim, kiba la sngewhun ïa la ka jong ka jingim. U Blei u khot ïa ngi ba ngi dei ban ïeit ïa u. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong. Ngi dei ban ïeit ïa u. Namar ba kane ka dei ka hukum kaba khraw na baroh. Ym don ka hukum kaba kham khraw ïa kane ka hukum ba ngi dei ban ïeit ïa u. Ym namar ba ngi nang ban ïeit ïa u, hynrei namar ba u la nang U Blei jong ngi ban pynithuh ïa ka jingïeit kaba khraw jong u sha ngi. Ngi tip ban ïeit ïa U Blei, ka daw ka long namar ba U Blei u la ïeit shuwa ïa ngi. Ngi don ha kane ka jingïaseng dei namar ka jingïeit ka jong U Trai. Ka lah ban dei ka mon ka jong U Blei ba shuwa ba ngan wan sha kane ka jingïaseng, nga ïakynduh ïa iwei i longkmie. Mynshuwa dei balang Blei, mynta i la mih noh na ka balang Blei. I pynkynmaw ïa kaba nga ruh nga la lam kynmaw shuwa ban wan sha kane ka jingïaseng. Te namar ba i ruh i pynkynmaw, nga sngew kumba ka biang hi ïa nga ba ngan ïathuh ïa kata. Imat ka dei kaba biang hi ba ngan ïathuh. Ba kata ka long ha u snem 1996. Nga ïoh ïa ka jingpang, ka jingshitom, ka jingim ka jong nga. Ngan ïathuh ïa phi, nga duwai ïa U Blei, nga ong, Trai, la ka dei ïa nga ba ngan ïap noh. Nga dang im, nga dang im, la ka dei ïa nga ba nga wan na ka ïing kaba ïeit ïa U Blei. Hynrei nga ngam pat shym la pdiang ïa U Trai. Da leit jingïaseng shu pynkohnguh ïa i mei, ïa i pa. Hynrei kata ka jingtip, kata ka jingïadei jong nga bad U Trai kam don. Te nga im lyngkar, nga im pyrthei. Ha u 1996, nga ïoh ïa ka jingpang kaba nga duwai ïa U Blei, nga ong, Trai, la ka dei ïa nga ba ngan ïap ruh, ai lad ïa nga tang ba ngan ïoh ban kylla kaba mut noh. Kata ka dei ka jingjia kaba la jia ha ka jingim jong nga. Nga kyrpad ha U Trai, nga ong, Trai. Hynrei ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ynda la koit nangta. Kam poi shata shaba nga ong, A Blei, ai lad ïa nga, ngan koit ngan khiah, ngan kylla kaba mut. Jar bad ka pyrthei sa shisien. Ïathuh ita i kong da ba pynkynmaw, balei katba da ïakynduh i pynkynmaw ïa kata ka jingjia ka jingim jong nga. Ngan ïathuh ïa phi, nga ïakynduh ïa ka jingpang kaba khia haduh katta katta. Tang ban peit ruh shaphang shata shaba don ka lum jingtep shata sha jngai, ka khmat jong nga ym nud shuh ban peit. Katta ruh ngam kylla ka mut. Ka biang ïa nga ba ngan ïathuh. Nga pynkhreh ban leit la ka jong ka jingleit ha ka jingim ka jong nga. Nga la pynkhreh ïa ka jingpynkhreh kaba la biang ba ngan leit noh. Mynnin dang don ki para bangeit kiba tip kumno ki kum ong ïa nga, phi te kum u shipai. Nga ïathuh ïa i, nga ong, ha kine ki snem, ha ka por ba ngam pat kylla ka mut, nga la pynbiang na dong sha dong ba ngan leit noh sha kane ka kam shipai. Uwei u paralok jong nga ngam ïakynduh shuh naduh kato ka snem namar ba u khlem phaidien shuh. Hynrei U Blei u pynkylla ïa nga, u pynkoit ïa ka jingpang na ka met jong nga. Bad kaba khatduh ka long ba hadien nangta u la pynkylla ba mut ïa ka jingim jong nga. Kam shym dei ba don ka crusade ba nga kylla ka mut. Kam shym la dei mano mano wan kren ïa nga ba nga kylla ka mut. Dei U Blei u wan kren ïa nga ha kawei na ka step, ha kane ka snem 1998 ba nga pdiang ïa U Trai ka jingim jong nga. Bad hadien nangto nga ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei ba nga dei ban mih bad ban leit sha ka kam ka jong u. Kata ka dei kaba nga sngewnguh ïa U Blei ba U Trai u la don ryngkat bad nga, u la plie ka lad ïa ka jingim jong nga ba ngan pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Para bangeit, ha kane ka jingïaseng nga khot ïa phi, lada don kano kano ka jingbym beit ïa ka jingim, ka dei ka lad kaba bha tam ba U Blei u dang ai na ka bynta jong ngi. Kat kane ka lad kaba U Trai u ai ïa ngi, ka jingïeit kaba khraw na ka bynta ka met, ka jingïeit kaba khraw na ka bynta ka jingim bad ka jingmynsiem kaba u la ai ha ka jingim jong ngi. Nga khot ïa ngi ha kane ka por ba ka dei ka kamram jong ngi ba ngin ïeit ïa U Blei. Ban ïeit ïa U Blei kam kut ba ngin shu ong, Trai, nga ïeit ïa me. Hynrei ka bynta kaba bud, ong ka ktien ka jong U Blei, bad ban ïeit ruh ïa ki paramarjan lane ïa ki parabriew kumba ïa lade. Kata ka dei ka jingïeit kaba ngi sakhi na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingïeit kaba shisha ïa U Blei lada ngi ïeit ïa ki parabriew. Ka bym ïahap, ka bym ïadei dur ba ngin kren shaphang ka jingïeit ïa U Blei, hynrei khlem don ka jingïaieit parabriew. Ka kamram jong nga bad jong phi ko ki para bangeit, ka dei ïa ngi ba ngin ïeit ïa U Blei da kaba ngi pynpaw ruh ba ngi ïeit ïa ki parabriew. Ka long kaei kaei kaba sngewsih. Don shibun kiba ïeit ïa U Trai, kiba ïeit ïa U Blei, kiba ai shibun shibun sha ka kam ka jong U Blei, kiba leit jingïaseng bha ruh sha ka jingïaseng, la ka long ha balang shnong, ha ka circle, ka district, bad lehse sha ka jingïaseng nongtrei, ka assembly ruh. Hynrei shi para bangeit, shi paramarjan, ym ju ïakren. Ka bneng sa tang ban shna lade. Don shibun. Balei ngi shong kynrong? Ngi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka dei ïa ngi ba ngin ïaieit. Hynrei kata ka jingshai kaba dei ban don ha ngi ka kylla pynban ka jingdum. Ïa lade hi ngin ïohi kumno ngi long ha ka jingïadei jong ngi bad ki parabriew. Tang ban ïarung ban ïamih, ban ïakren ban ïakhana ruh ka bym lah ban long. Ban ong lei lei ba ngin ïakit, ba ngin ïabah ïa ka jynjar, ïa ka sohsat jong ki para bangeit, jong ki para marjan, jong ki bahaïing basem. Jngai ba tang ba ki dei pat kiba leit jingïaseng bha. Nga sngew ban ong, shiliang ka kti ngi ñiad ïa ka bynthiew ba la bynthiew ïa ka met jong U Jisu. Shiliang ka kti ngi don bynta ban sahnarphna ïa u. Ka jingkhot ba ka dei ïa ngi ba ngin ïa ïeit para bangeit. Ka duna ka ktien ban kren kam lei lei. Ba phin jin da leit ong, nga ïeit ïa phi ko ki para bangeit. Nga ïeit ïa phi mei. Nga ïeit ïa phi pa. Ym da donkam than. Nga kwah ban ïohi ba phi leh. Ynda la ïap, shong shi hynmen shi para ban tei mot ïa ki kmie ki kpa. Da uba bun lak katba dang im, ym ju ithuh ïa ka ïing kmie ïing kpa. Ka sngi kaba eh than, ha kaba ki kmie ki kpa bad ki khun ym don jingïadei. Shi hynmen shi para shu dei tang ba kha na kajuh ka kmie. Ïa ka ïap ïa ka im, ïa ka shitom, ïa ka shipa, dang ïajan bad u briew. Lada ngi ïeit ïa U Blei, ka dei ïa ngi ba ngin ïeit ïa ki para briew. Ka dei ïa ngi ba ngin ïeit ïa ka ïing ïa ka sem. Uno uno u bym ïeit ïa ki para bangeit, u dei u nongshonnoh briew. Uno uno u bym ïeit ïa la ka kynja, u len ïa kata ka jingngeit jong u. Na ïa pynbun ban ïa leit sha ka jingïaseng bapher bapher, ban ithuh ka pyrthei ba ngi dei ki riew shit rhem niam. Ban da ithuh ka pyrthei, hynrei kaba rieh ka jingpynrem ka bud nadien. Nga ïeh hangta ïa kata ka bynta ba nga la pynkynmaw, lada ngi ïeit ïa U Blei, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïa ïeit para briew, ngin shah shitom ruh na ka bynta jong ki. Ka bynta kaba bud kan ym kut tang ha kane ka bynta ba ka dei ïa ngi ba ngin ïeit ïa U Blei. Ka bynta kaba ar kaba nga buh ban pynkynmaw ïa ngi, namar kane ka jingïeit kaba khraw kaba U Blei u la ïeit na ka bynta jong ngi, to ngin shakri, to ngin shah shitom ruh na ka bynta U Trai. Ïeit ïa U Blei. Ym don uwei ruh uba shun ïa U Blei ha kane ka jingïaseng. Baroh ngi ba ïeit suda ïa U Blei. Ma nga lei lei kham palat. Ka jingkhot, lada ngi ïeit ïa U Blei, kam kut tang ba ngin ïeit ïa ki para briew. To ngin shakri ïa U Blei. To ngin aiti lut ha ka kam ka jong U Blei. To ngin shah shitom ruh na ka bynta U Blei. Bun bah haba ngi don ban shakri ïa U Blei, ban da ong ki para bangeit na ki jaka trei, wan shane ba ïa pang ba ïa shitom. Bun daw ma ngi ki nongtrei ba don kaei ra kaei, kaei ra kaei, bun bah ka agenda sa da kawei pat. Nga kren da ka jingïeit, lada nga kren ïa kane ka bynta, ai ba ka jingkren kaba nyngkong ka long ïa nga. Para nongtrei ba ïeit ha ka kam ka jong U Trai, nga kren ïa ngi lang baroh, nga kren ruh na ka bynta lade khamtam. Ha ki jingïaseng circle, district, assembly, ki para bangeit, ha kaba lashai ba lashisngi ki dang pyrkhat da ei ngin ïa bam, ngin ïa thied, ngin ïa kup, ngin ïa sem, khamtam ba la jan ka sngi tlang Christmas. Da ei hangno ngin ïa leit ïa wad ïa ka bylla ka sngi ba ngin ïa ïoh, ngin ïa bit, ngin ïa biang. Hynrei ki dang lah ban ïaishah haduh ban da wai kane ka jingïaseng nongtrei. Pastor, evangelist, nongtrei ba la ithuh da ka balang, la pynkhreh wai jingïaseng arsien ban leit na khmat. Nga lap ha ki jingïaseng circle, ki jingïaseng district. Jaka trei kiba pher bapher. Sngewsih. Dang don mo sa da kawei pat. Nga la lap. Ïa lap ruh da lade. Khot kylla ba mut ruh da lade. Ynda la wan kiba plie ki mynsiem sha ka jingkylla ba mut. Ngai la ngai marwei. Namar ba ki nongtrei ha ka district ki la leit sha la ïing. Phi mut ba ki bun kam sha ïing? 100% nga ong ki leit thiah. Ym dei ba bun kam. Nga kren, nga kwah ba ngin ai the best. Ngin ai ïa kaba bha tam ha ka jingshakri. La ka dei ïa ngi ba ngin hap ban shah thngan ruh, to ngin ïa shah thngan. Haba U Blei u la khot ïa ngi sha kane ka kam. Hynrei kam dei ka jingïohi kaba tang ma nga, kaba la da ïohi lang ïa kata ha ki last service jong ki jingïaseng kiba heh kiba khraw. Ngi la kwah ban poi noh sha ïing. Nga sngew ban ai ïa kawei ka jingpynskhem ba ka ïing jong ngi kam phet lada leit lashai ruh. Hynrei ngi kyrkieh than. Tang kat ban wai ka jingïaseng ruh ngim la ap shuh. Da kaba burom, da kaba burom ïa i Pastor N S Ïangrai, nga kwah ban pynkynmaw ïa i. Haba don ka jingïaseng assembly, jingïaseng nongtrei, i kylli ïa ki para nongtrei, para bangeit, khamtam ïa ki para nongtrei. Te phi dang ïa poi mynta ne, i ong pastor. Ong ki para nongtrei, te ngi ïa bun kam phi pastor. Ong i Bah N S Ïangrai, o, long ngi ba ïa wan naduh ba sdang te long namar ba jaituh kein bym don kam. Nga kynmaw ba i kren kumta ïa ngi ki para nongtrei. Ngi kiba ïa wan naduh ba nyngkong ba sdang ka jingïaseng te long ba ngi ïa jaituh dei ki riewkhlem kam. Para bangeit, nga kyntu ïa ngi. Nga kwah ban khot ïa ngi ki nongtrei ïa ka kam ka jong U Blei. Kam dei ïa ngi ba ngin ai ïa ka example kaba kum kata. To ngin ïa shah shitom. La ka dei ïa ngi ba ngin duh ïa ka bha ka miat. Haba ki para bangeit kiba hap ban pyrkhat ban leit bylla ruh ki dang don ha ka jingïaseng. Hynrei ma ngi ki nongtrei ba la ithuh da ka balang, ngim don shuh. Ka long ka jingleh kaba khlem burom shuh ïa ka kam kaba ngi ngi trei. Bad kaba ngim burom shuh ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi ba ngin shakri ïa u la jia katba jia ka jingim ka jong ngi. Ngin shah shitom. Khot ki para bangeit sha jaka trei, ngi don shibun ka daw. Don ki para nongtrei jong ngi kiba shu jied ruh. Da dei sha ka longïing kaba kham kham kumto. Te ai daw sa shawei pat ba nga hap leit shatai. Ynda dei pat sha ka ïing kaba rai toi kumne kumtai, phin ïa khot, kin ai daw bym lait. Ba bun ki kam ki jam. To ngin trei kum ha khmat jong U Blei. Ïa kiba rit lane ïa kiba khraw, ngin ai ïa kiba bha tam. Kan ym dei ban don ka jingthew shiliang, noh tarajur shiliang ha ka jingshakri jong ngi ïa ki para bangeit. Ngin shah shitom la ka long kaba suk lane kaba shitom. Ngin pyndep ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Don ki balang shnong. Ym dei ba nga shu thaw. Ngan ïathuh ïa phi, ka la don ka surprise visit jong nga. Don shibun ki para bangeit ki nongtrei ba don ha kata ka balang. Ngan ïathuh ïa phi, weekdays nga leit. Nga lap, don tang para khynnah. To, kam pher ha ka jingduna ka jong ngi, ngin ïa ai kaba bha tam ko ki para bangeit, ba ngin shakri ïa U Trai. Ki miet poya kiba ngi ngi don bad ba ngi ngi lait, ngin ai ban shakri, ban peit ïa ka kam ka jong U Blei ha ki jaka kaba ngi don. Hynrei wat tang ban leit jingïaseng, da ma nga u pastor um poi ha ïing mane, da ki para bangeit pynban, ki khun samla, ki khynnah barit ki ïa poi sha jingïaseng. Nga sngew ba ka jingleh jong ngi kam long kaba dei kum ki para nongtrei ïa ka kam ka jong U Blei. Ka bynta kaba bud, ha kane ka jingkhot jong U Blei ïa ngi, ha kane ka jingkhot jong U Blei ïa ngi sha ka kam ka jong u, to ngin pyndep hok. To ngin pyndep hok ïa ka jingkhot ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin shakri, ngin minot, ngin aiti lut sha ka kam ka jong U Blei. To ngin pyndep hok. Nga shu buh ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba nga la pyrshang ïa kata ha ka jingim, ba ngan doh ïap ban pyndep ïa ka kam kaba la ai ha ka tyrpeng ka jong nga. Ngam tip phi sngew kumno ki para nongtrei ïa kata kaba nga ong. Nga ong kumne ïa ka jingim. Shuwa ba nga ngan ïap na kane ka pyrthei, ngan ïathuh ïa phi, nga sngew skhem ba nga la pyndep ïa la ka jong ka kam. Ym dei ba ngin buh ïa kata ka thong ha ka jingim, ngan sa trei bha na uwei u snem sha uwei u snem, ngan sa leh bha. Ïoh bor na katu ka jingrwai 632, ha une u snem ba thymmai ai bor ngan ïa jop. Man ka snem da katu beit jingrwai. Barim te tlot shi tlot, duna shi duna. Ynda la rwai da katu ka jingrwai, ïoh mynsiem pluk. Ba ha u snem ba thymmai ai bor ngan jop. Para bangeit, nga khot ïa phi para nongtrei ha ka kam ka jong U Blei. Ngin pyndep hok shuwa ba ka sngi babha kan wai noh. U Paul ha kane ka shithi kaba khatduh jong u ha ka jingim jong u sha u Timothi, ha ka lynnong kaba 6, ka lynnong ba 4, dkhot ba 6. Ngan pule naduh ka dkhot kaba 5. Hynrei ma me, hynrei ma me to sharai ha kiei kiei baroh, to shah shitom, to leh ïa ka kam u nongïathuhkhana, to pyndep ïa kata ka kam jong me. Namar ïa nga la theh noh lypa kum ka jingainguh dih, bad kata ka por ka jingleit noh jong nga ka la jan. Dkhot ba 7. Nga la ïaleh ïa ka jingïaleh babha, nga la pyndep ïa ka jingïaphet, nga la ri ïa ka jingngeit, nga la pyndep ïa ka jingïaphet. Bun bah ha kine ki sngi ba mynta, nga lap, ngi lap, ym don shuh u briew uban kren kum une u shakri jong U Trai, uba ong, nga la pyndep ïa ka jingïaphet, nga la pyndep ïa ka kam ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa kane kawei ka ktien. Ngi ha kine ki sngi ba mynta, tad ynda la ïap, pynong u nongpyndep service, une u la pyndep. Tip ba u pyndep hato hapoh. Haba u dang shait dang khlaiñ, shu lap miet ka ud ka khñium. I kumba bun bah kaba sahteng. Hynrei ynda la ïap, ong u nongpyndep ïa katu ka met ïap, une u para bangeit uba ïeit uba kordor, u la pyndep ïa ka jingïaphet. ym thikna. Namar ba ngi ïohi ba u leh sting ïa ka kam ka jong U Blei. La pyndep ïa ka jingïaphet. Lada ha ka kylla step ngim lah ban leh bha, ha ka kylla miet wat khmih lynti shuh. Lada ha ka por ba phi dang shait dang khlaiñ, ha ka por ba dang eh dang shait, phim lah pyndep hok ïa ka kam ka jong U Blei. A long kmie long kpa ba ïeit ha U Trai, phi lah ban ai bha sha ka jingtei ïing mane, phi lah ban ai bha sha ka jingpynkhreh jingïaseng, bad kumta ter ter. Ha ka por ba phi dang ïoh ïa ka jingïoh kaba 40, 50 hajar shi bnai, phim lah ban leh bha kata ka por. Phi mut ban leh bha ynda la kdor kdong ka syngkai, tang ban ai jingainguh ruh hap ong, o khun ai lang. Phin ai bha, phin ai the best sha ka kam ka jong U Blei, tad ynda lada kwah ban shakri bha ruh shu pan kylliang. Nga ong namar kata, ba lada ngim lah ban leh bha ha ka kylla step, ngim lah shuh ban leh bha ha ka kylla miet. Kaba khatduh nga sngew thikna ba lada ngim lah ban ai ïa kaba bha tam mynta, ngin ïap bad ka ram. Ngin ïap bad ka ram. Nga tip ïa kata ka jingïathuh, kine kiba pule history, ïoh lehse ki tip kham bha. Ym lei lei sa ïathuh lane ïathuh lem ïa nga. Ka don kawei ka ri ha kane ka pyrthei, kaba lada don uno uno u briew uba don ka jingkit ram ha kane ka pyrthei, ki pynshna mot tang ba ki cross pyngkiang da u kynjri uba heh bad ki teh tala na pdeng ban ïathuh ba une u briew u ïap bad ka ram. Nga kwah ban ong na ka bynta jong nga bad jong ngi, nga khot sha kane ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei, to trei pyndep hok ïa ka kam kaba la ai ha phi. Ïoh lap ba dier, ïap bad ka ram ha kane ka jingim, babe junom la junom. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga wallam ha kane ka por. To ngin trei pyndep hok ïa ka kam kaba U Blei u la ai ha ka jingim jong ngi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.